Ko himen ko para bayid ha utray Jesu Christ. Kajimpuli na ka kitab Exodus. Niyos ngo syapang ka Paska. Syapang ka jingkawai Paska kaba kiju kilarake. Kaya kadaw kaba kilarake ya ka Paska. Bakindup light luit na kabor jongunong sensyar ufaro. Ubam ay lad yaki banmane yautray. Ngilaban nong? Siya yaki banmane yautray. Utray ula ong pa yaupay jonga bakindup light syarikan ja bakindup mane yanga bakindup pelong ya ka jingkawai niam. Henry usem Egypt ufaro ulakanglat yaki nakawe kadaw siya kawe pat ula ay hakama jangki. Badutray ulale kumno iyawu nong sensya. Kumno utray ulale iyawu paro. Ula penne ya ka donu urjamu. Utray ulapa kendai tilli ki kalam sha Egypt. Henry what hadin ba uyo i ya kita kendai tilli ki kalam hakama jangu shimla patiaw, shimla tiing, shimla kuslay, shimla burom ya uble. Pinban ula le kaju shikaju. Shimla ken mau yau bale ken diatru. Bad utray ulale kumno yawu utray ula penne yakadonu ujum. Ba undup laban say madan yakababhatam hakamajum. Bad ngitip yakakalam bashipo. Kajingle kamberla bashipo kaba utray ulale ha Egypt kalom. Ulang peniap lud yakikon prangsni jong manleki nong Egypt kadba udang iyait yakikon prangsni jong upait Israel. Utray ula penne yakadonu jongu paro. Utray upenne yakadonu jongu paro ba undup ukwa ban peni bat penpau ya kaburom jongo balai hakama jongo. Ko himen ko para haba utray ula penne ya ka donu jongo faro ula say madan ya kababhatam hakamat jongi Israel hakamat kinang Egypt. Kane kalong ka jingstang jong ka Eucharist bakuit ngilaban no. Badhaba ki paid Israel kilale kumba batay da utray hakabar ring jingmut naga jingkawai jongki beriu ba imshua yaki leseng ilapan nong pre Hebrew shua yaki Hebrew kishait rake yaga jingkawai kumba utray ula batay haki enda lakut yaka por parem bat kadba nang stang yaka por liur yaki nong ap lamborot bat ki nong ap yaki mrad ki shait ino yaka jaka batem bat ki shait led kiu shaki jaka kabakam lum ban ay bam shushu yaki mrad bad yaki jingdri junkie bat shua bakin mi ki shait peniyap ya ukun prangsni napadeng ki mrad bad ki peniyap ki bam bat ki shait sen retro ya ki snam junkie mrad aki shokot ing junkie kum ka dakashin banyada yaki nagajimma nagajing sunyo but haba utray ublay ula batay haki ula batay te kumba ki shait le yaki nongap lamborot bad ki brio shua yaki jinkawai junkie ula shim mensiam bad ula bud yaka nuksa junkie henry ka jingya per hang ne kalong yanda utray ula batay yaki paid Israel ban bam ya
kado balasang but senrate yakasnam haka shokot ing but ki kli ing junkie ulam mod yaka jingjia kabakam karpa kata kalong ga jingya da shisha but ka jingjia haka jingim junkie Egypt kalalong ka jing sosi penban u bamen ulayolad ban peniap u angel utrai ulayolad ban peniap ikikon prang sni junkie but kane kalong ga paska haka ba utrai ula palai lud yaki pai di Israel naki jing suniu nakakti jung unong senshar uba penne donut but kakti no blai kala on badai utrai ula penne yaka donu jung paro hadu ba unda penny hawu yaka bor bakrau jung blai hakamajo tenden ko himen ko para ngila ban yoi don bon jait ki nong senshar kumne Lese utrai udang penne yaki donu jangi nong senshar haka partai bonsin ban penpau yaka burom jangu hakama jongki. Lese don bon ki nong senshar kim snap ya utrai. Lese kim tre ban kongu yaka sur jang utrai. Lese don ki nong senshar kim burom ya utrai. Hakama jongki baro utrai upeni yaka bor bat kaburom. Habakim tre benyai rengkat badutrai. Ladade manga bad mapi, ladangim tre ben kongo ya utrai unsa penpaw ya keburom jengu, haba utrai u penpaw ya keburom jengu, bonsin ngiru ngin kelon ne utrai un shaken un sakentai yagi. Te ban light na ka jingsha kintai jeng utrai ngidon kam ben kongo yavu. Haba open pau ya kaburom jung. But nias nguru haka gospel minta kasni. Utrai udang yai rengkat bat ki apostol lembaka lengka keu bat ki la ket ya ki terjup keu bat ki la stang ban bam bat ki piracy ki la kanglad yaki. Henry utrai ula batai shai kadar ki apostol ki don hok ban bam haka snit sabat namar kilongi lindo bawa wan hiar pateng shaki lemba ka jingdon jongu jisu hapadeng jongi namaru jisu ulang kam karawan ya ke temple wadu jisu la kadauru wat yawu david usem jongi Israel rengkat bat kinong bur jongu kila letrong haka temple bat kila bam ya uppu penny balong bam tang nakabenda kilingdo Henry utrai ong u David ulalong lindo. U David ulalong utrai nakabenda ki pait Israel. U David ulalong nongya tulapa. U David ulalong em but u David ulalong lindo but kinombur jangu kilongi lindo katkum ga jimbatai kabau Jisu kadau. Namaru Jisu la kili yaki piracy. Henry tang ia kilindo lada u David ula bam ya uppu penny balabu ban bam tang nakabenda kilindo ban minda kilashim ban bam kata ka maut u Jisu on u David u penny haka parte ba ulong lindo ba na uta u lindo la mi u Jisu Christ u lindo bam chukot ba kinong bur jong u Jisu Christ kisinran jong u Jisu Christ kilong kilindo. Kane kalong ka jingmod kaba u Jisu uhikai hangi hakaba ula yahid rengkat bat ki apostol kila bam I hakas ngi sabat. Kaba mod ka sabat kawan minda na u Jisu bad ngidon kamban burom ya u Jisu ngidon kamban sautu ba u Jisu lang kenrat bad lada u Jisu kenrat ula ong ka sabat kadon nagabinda jongi ban burom ya utrai bad ngide ban ken kordor ya ka sabat namaru Jisu bad ngide ban burom ya Jisu namaru long ublay jongi ngidon kamban burom ya ki apostol namar ki longi lingdo jongu Jisu namaru Jisu ki ula jid ya ki u Jisu ki ula penkandang ya ki u Jisu ki ula ai bor ya ki
balemba ke keti jongki apostol ki balong lindo ngidang yo pediang ya ke jinga ke jinggerku kaneru kalong ke jingstang jong ke jingher pateng ya ki lindo haka balang na utrai u balong u lindo bam jikut u balong utrai u balong ke temple u balong u bakongsan u hikai yangi bangide ben kongu shushu ya utrai bad ke lindo jong ke balang badu jisu uong u jisu ulong u bakam kraw banya ke sabat ngibu ban burom ya utrai sabat kalong gasngi babu kerpang ban ken mau ya utrai bad lempa ka sabat ngi ken mau ya ujisu ngi burom ya ujisu ngi yed ya ujisu ngi mane ya ujisu bad kane kalong ka jinglong ka ba kongsan ka ba ngi de bandon ha ka jingem ka jongeru ko himmen ko para hangne ka sabat nagabinda jongi kalong ka Eucharist bakui kasabat nagabinda jongi kalong ka jingmane ya utrai bad lada uno ubriu kano ka briu bakhang lad yangi ban mane ya utrai kin jingai na utrai lada ki nongsen shar jongi ki kang lad yangi ban mane ya utrai ban burom ya utrai kin jingai na utrai but kinom yo shisha ya ka jinga ka jingarku kumba yo i shapang ka jinglong jongo faro ki pai di Israel ki ko ban mane ya utrai henre u faro ula kanglan ngide ban long ki kon ki ba pen kare ya ki wai bakindup la ban mane ya utrai bakindup la ban le ka jinkinia hakamat utrai ba lemba ka jinkinia ngilong kawe badu kris tongin duai hakane ki Eucharist bakui daka ba burom ya ka jingi kai jongo Jesu daka ba burom ya ka Eucharist bakui kabalong shisha ya ka jimpura jonga sabat tangin duai ba utrayan pelai ludingi na ka jing suniu na ka jingma na uksuid Jesu be yed kerko kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi daka bor jame bangin dup langki kun jonga sabat ka sabat kalong ka Eucharist bakui na ka benda jongi ka jimmane yame man ka keleman enyaro ya utrai Jesu Christ